Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore. Ka Cot Admission nagamta ka Nursing but Paramedical Course. Ka bala itu da ka Indian Nursing Council. Ka Buy Admission ka Badunatam. But she's pa percent ka Jngoh kam. Pila ru ban apply da ka Education Loan. Ka Chairperson Jong ka Meghalaya State Commission for Women ka kong Yamon Langs ringkat ka Jngoh Senran lang Jong gitkot ka Commission ha ka Janmiet ka Laiphau Tarik uyayong arjar apsan kila Jngoh ya ka Wei ka Longkmie ka bala Pynmynsaw jor na ka Shah Shoh bat Shah Pynmynsaw ben halau Jong ukurem ubala tip kerteng kum u Petros ubala don saupus nem karta. Ha ka jingkran bat kilat patay kubor ka kong Yamon Langs kalong ba ka commission kan sabut dien ya kani ka jingja bat kan sapanru ya ka kaipot na ki doktor bat na katanat pulit kanang bakum ka commission kan dobla ban bud dien bat ban yarap ya kani ka Longkmie ka balakala lanot hala ujong ukurem. Iwan pe itai Longkmie bidang kumba apu brio snem ke I Shongkha ba tau brio ka ham rang ba I itang ba dong ki on tham ye dei hayen ru mong du sha temban brush ka snem ai la Shong ba u shit lam kan kan Shoh ba u Shoh din sau sin la ha ko don kan ni la don ka surgery room ban ni tai kun san benai ni lai nan ta ki udah sida punta man ba I da don pai di kunbul ka san snem di ta kasni baja man si sima di la bom la Shoh ha di la ur di Longkmie di tai kulung pada imat ki mi ye sa kham harom wan tu wang nei la yap be shutia salap ta tentangin si kelipan kulit kan kai pula aja ya Tnga susi kan kompini di jinja ka jo mo ya so kada mendai tangba dong kiting kiting thai ki ir pe ba ka don kan ka jing Shoh teng ka jing boat teng ka bom jing boat dengan habnya bot din hai ka bat nga yet scam ba firo mo na ka liang jong ki kenya le ban kan sapriang ban ai ta awareness ban ong ba subha si ki rang ba wat dia le ben kum ni di kan thai gan but nya bot din ni someone that can say one commission I hope but in social like only social ni don ma but nganget scam dai tamangi mano ki rio kan thai la de pi ba sha le ben mano subha yarap subha intervene mo la pi mano rang ba ki nong kam yang kam dai shu kam yang ka thai nang ta mo la da ke pat ye ba khoi mo ki ba tek ba ki ro kin ya shai kan ne ke nama violence kan increase you sure but kam tam dai tang ba ye tai ki rio kan thai ta ri ki long no ki khon ki em na ki jing ear ba jing so smith no ni ni kan ba ni bot dia ni kan ni sawan di la kham klai di la pawan check commission di ya rap ka ni di la kila FIR tambah dengan sebut dia pada kita ni wan nang kong chen ni mon meng verify first facts